Puat ba Ieid Phutbol na kelengkeri khasi jantia bat kejalahi borok away ulas sedang bantu cemadan Polo ban saki yang jing akun semifinal ke Baningkong jong ke Lempung Durand Cup ke Banlong hapadeng ke Shillong Lajong Football Club bat ke North East United Football Club hakapor Sdang janmit jong ke arpun reu nailar arja arpusau. Kinong job nak ni gejing akun semifinal ke Baningkong kan apa ke final part ya kinong job nak gejing akun semifinal ke Baar ke Banlong hapadeng ke Bengaluru Football Club Persha ya ke Mohan Bagan Sports Club ke Banlong hak Kolkata hak arpun nailar arja arpusau. Gejing yak lenti sya kan gejing akun semifinal Baningkong ke Lalong ru hapadeng gejing bitar upat ba nomor gejing bombiang ke rukam pelat bat di tiket ke belum mi pau hak arpusau nailar arja arpusau hak leng ki jaka ke nong ba Shillong. Kejing duna ki tiket pa kejing bampoi ki tiket segi district headquarter ru kalapan klut yo pat ba hak tegesngi nalor kejing pelat pat ba ke batang kendiat nakarensan online. Kejing pen krep pen long ya kani kejing akun kala long ru hapadeng kejing Pyrkhing ki bor pahara kumalasaki ha Polo swaban rong ha Jawaharlal Nehru Sports Complex. Hang ni lasaki ru kejing one day jersey daki barjala ki bari jong ka Lajong Football Club bat ka North East United Football Club haki dor paper bat yo i baki pat ba ki lasya kenrop ban yo ki jersey jong ki kenhun baki dan kaman ban ai jing kersan. खाली तरह में तू होगा नहीं होगा बाद में हम रिटर्न करेंगे Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdei ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Nila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila banyo ne eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki scheme ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upat ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.